ap ïa ki bynta kiba don ha ka kitab Apostol, ka lynnong 1 dkhot ba 8, ka lynnong ba 2 dkhot nyngkong ba 2. Hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid ha phi, bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem bad ha Judia baroh, bad ha Samaria bad haduh ba kut ka pyrthei. Te ynda la poi ka sngi Pentekost, ki baroh ki la ïadon lang ha kawei ka jaka. Te kyndit kyndit la wan ka jingsawa na bneng kum ka lyer bah ba beh pyrthet, bad ka la pyndap ïa ka ïing baroh kawei ha kaba ki la ïashim. Kine ki ar tylli ki bynta, kine ki bynta kiba wanrah ryngkat lem bad ka khubor kaba nga don ha kane ka por. Kumba nga la ong ha kaba sdang, ba ka bynta kaba nga don ban kren ha kane ka por ka long shaphang ka Pentekost bad ka jingdonkam jong ka balang ïa ka bor u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw U Trai Jisu shuwa ban kiew noh sha bneng, u sngewthuh ba kane ka balang kaba u la seng, kane ka kynhun ka jong u kaba ngeit ha u, kaba shaniah ha u, kaba la aiti la ka jingim ha u, kane ka balang lane ka kynhun jong ki riewngeit, ka kynhun jong kiba la ngeit ha U Jisu Khrist. Ka balang ka dei ka kynhun jong kiba la ngeit, ka kynhun jong kiba la siewspah, the corporate body of the redeemed, of the saved and redeemed. Ka dei ka kynhun jong kiba la ïoh lait im bad kiba la siewspah da U Trai ka snam. Hynrei U Trai u tip ba ka balang ka jong u ka dei ban ïaid kti lyngba ka ding jong ka jingtynjuh. Ka balang Khristan ka dei ban ïaid lynti lyngba ka jingtynjuh, lyngba ka ding jong ka jingtynjuh. Naduh ba sdang hi bad haduh ka jingwan pat ka jong u ban wan shimti noh ïa ka kum ka nongleit kurim ka jong u. Ka balang Khristan, ka jingïaid lynti jong ka kam dei ka surok rong. Hynrei ka dei ka shiah ïa ka phar. Ka dei ka ding kaba thang. Ka dei ka jingshah kren beiñ ha ki bor sorkar, ha ki bor synshar, naduh ba sdang hi. Ngin pule Ki Kam ki Apostol, phin shem ki history jong ka balang ba nyngkong duh ha sla pyrthei. Kumno ba ïaid. Bad ym dei tang kumta, wat snem, ki phew snem, ki bun ki spah snem, ka balang ka ïaid lyngba ka ding ba la phrang ïa ka. Hynrei ka balang ka ïaid da ka bor, na ka bor sha ka bor. Kata kaba nang pynshitom ïa ka balang, ka balang ka nang khlaiñ, ka balang ka nang im. Kata kaba nang pynshitom ïa ki briew jong ka balang, ïa ki khun jong ka balang, ïa ka balang Khristan, ka nang bthei. Ka ding jong ka revival, ka ding jong ka jingkhih im mynsiem. Ka ktah sien kito kiba pynshitom ïa ki Khristan. Uto ba pynshitom, ba pynïap ïa ki Khristan, ïa ki bangeit. Uto hi Mynsiem U Blei ktah ïa u. Ka bthei kum ki atom bomb. Ka jingïeit Blei kaba mih na ka dohnud ba aiti lut jong ki khun jong u. Ka balang ka nang ïaid, ka nang san, wat hapdeng ka ding jong ka jingtynjuh. Ha ki por baroh ka balang ka ïaid na ka ding jong ka jingtynjuh. Ngi ba im ha Ri Khasi Jaiñtia, ka jylla kaba suk, ngim dei sngewthuh ban kren shaphang ka jingshah shitom jong ka balang Khristan. O, ki briew ba im sha kiwei kiwei ki jylla, sha kiwei kiwei ki ri, ki sngewthuh haduh katno ïa ka dor ban long Khristan. Ki ïaid na ka jingtynjuh ba shyrkhei shyrkhei. Ban long Khristan ka mut ban im lane ban ïap. Life or death. Hynrei ngi, ngi ainguh ïa U Blei, ngi don ha ka jaka kaba suk kaba kmen. Te na ka daw ngi ainguh ïa U Blei, ngim dei sngewthuh bha shaphang ka jingshah shitom jong ki Khristan. Hynrei ki briew kiba ïaid ha ki jaka kiba eh, jaka kiwei pat ki jylla, kiwei pat ki ri, kiba pyrshah ïa ka jingngeit Khristan, ïa ka gospel. Hynrei wat hangto ka balang ka san. Kata ka underground church, kata ka balang barieh, kaba ki shu pynlong jingïaseng hapoh khrum, hapoh, ha jaka barieh ha khlaw. Lada dei ka por don kiba pynïasoh sha ka balang, ki hap ban pynbaptis sha khlaw mynmiet, tang synñia, ym ïoh jaka, namar ka tip ki bor synshar sorkar ka sa pynïap ïa ki. Hynrei ngi lah ban ong ba ka balang ka jong U Jisu Khrist kaba la seng ha kane ka sla pyrthei haduh mynta ka sngi, ka la nang ïa, ka la poi sha ki kyndong ka sharap. Ka balang da ki bun hajar ki briew nang pynïasoh sha ka balang. Nang pynshitom beiñ, nang pynïasoh ki briew sha ka balang, nang pynïasoh Jisu Khrist. Sa uto ba pynshitom ruh, uto la kylla, la aiti, u la ïakynduh bad Jisu Khrist bad pdiang, bad uta ym lah ban khang. Balei ka long kumta? Hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi, ong U Trai Jisu. Ka daw bad ka bor barieh, ka jingsan jong ka balang Khristan kam dei namar ba, ka dei namar ba ngi don ki kynrem ki lyndan ha ka balang. Ym dei kumta. Ym dei namar ba don kiba riewspah ha ka balang. Ym dei ba don kiba la nang master ha ka balang. Ym dei ba ka riewspah ha ka balang mynta ka eh. Hooid kita ngi donkam ka, donkam ainguh ïa U Blei na ka bynta kiei jingkyrkhu jong U Blei. Hynrei ka bor ba rit ka dei ka bor mynsiem. Ka bor, ka don ka bor ba rit, ka dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka bor jong U Blei Mynsiem Bakhuid. Uei U Mynsiem Bakhuid? U Mynsiem Bakhuid u dei U Blei. U Mynsiem Bakhuid um dei uei uei. Uba ngi ïatharai ba U Mynsiem Bakhuid u shu long tang ka kynja bor jong U Blei, em dei ta. U dei U Blei hi. U dei uwei na ki person ha ka jinglong lai ha uwei U Blei. Blei uba ngi shakri u don, u long U Blei lai person ha uwei U Blei. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Jisu Khrist bad U Blei Mynsiem Bakhuid. Ka ïa ka jong U Blei Kpa ka la leit noh. Ka ïa ka jong U Blei Khun ka la leit noh. Jisu la shah ïap, la jukna, la tep, u la mih pat, la lait, la kiew noh sha bneng. Hynrei shuwa ban kiew noh sha bneng, u sngewthuh ba ka balang ka jong u kaba la seng ha kane ka pyrthei kan ym lah ïeng ha ki bor kiba tynruh bad kiba ïaleh pyrshah ïa ka. Namar kata, u ong, ka bha ïa nga ngan leit noh sha bneng. Ngan ïoh phah ïa uwei pat, bad uta U Blei Mynsiem Bakhuid un shong sah pdeng jong ki. Ynda la wan ma u, ym dei ba u shu wan kumta u leit noh. Kumba ka long ha ka ïa jong U Blei Kpa, ka ïa jong U Blei Khun. Mynsiem Bakhuid jong U Blei hooid u la trei wat naduh ka sngi jong ka ïa jong U Blei Kpa. Kynmaw wat ha por ba thaw ïa ka pyrthei ruh, Mynsiem jong U Blei u la khih halor ki um. Ban wanrah ïa ka jingkyrmen ba ka pyrthei kan sa long ka pyrthei kaba itynnad kaba ynroi. Yn sa don ka jingshai, yn sa don ki lum, yn sa don ki dieng ki mraw, yn sa thaw ïa u briew. U Mynsiem jong U Blei u don wat naduh ba sdang ka jingpynlong jong U Blei ïa ka pyrthei. U Mynsiem U Blei u la khih ha ki um ban ai jingkyrmen ïa ka pyrthei. Hynrei katu ka ïa, ka dang dei ka ïa ka jong U Blei Kpa. U Mynsiem u shu wan, wat u shu wan ban trei, ban ïa ka jingtrei jong u tang ha ki por ki por. Ka dang dei ka ïa ka jong U Blei Kpa. Ha ka ïa ka jong U Blei Khun ngi ïohi U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïa ha ki por ki por, u trei ha ki por ki por. Hynrei ka dang dei ka ïa ka jong U Khun. Ka ïa ka jong U Khun U Blei ban wan kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, U Khun langbrot jong U Blei. Hynrei ba ka ïa ka jong U Blei Khun ka la kut noh, u la mih pat na ka jingtep, u la kiew sha bneng. Kan sdang sa ka ïa ka jong U Blei Mynsiem Bakhuid. Bad kane ka ïa ka jong U Blei Mynsiem Bakhuid ka sdang na ka sngi Pentekost ha ka kamra kaba ha nang ha Jerusalem. Bad ka dei ruh ha kata ka sngi ba la kha ïa ka balang Khristan. Kum ngi tip haba ha kata ka sngi haduh 3000 ki mynsiem ki la wan pynïasoh sha ka balang. Jisu u la tip lypa ba ka balang kan ym lah ban ïeng hapdeng jingtynjuh ba kynja pyrthei. Na kata ka daw ha kane ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 8, u ong Jisu, u ong, hynrei phin ïoh diang ïa ka bor haba u peit sha ki 12 ngut ki synran jong u. Wat tang ba ïakynduh ïa ka eriong hapoh duriaw Galilea kim lah, la sheptieng ka bym tip briew. Bad ki don kiwei kiwei ki bynta. Ynda ma u lei ym don shuh, te shaei kim lah shuh. Hynrei don tang kawei ka bor kaba ki lah ban ïeng bad ba ki lah ban jop ïa kita ki jingïaleh bad kin nang, kin ïaid shakhmat ban bteng, ban bet ïa symbai jong ka gospel. Bad kata ka long ka bor, ka jingpynkup bor, ka jingpynsleh kaba nangne, ka jingpyndap ïa ki ïa ka longrynïeng ïa kita ka bor kaba nangne, ka bor U Blei Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ha kane ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 8, Trai Jisu u la kular skhem ha ki. U la kular skhem ha ki ba un ym ïeh noh khunswet tang ha ka bor ba kynja briew. Hynrei u sa ai, u sa pyndap ha ki ïa ka bor, u sa phah ïa uwei pat uba long Mynsiem Bakhuid. Hynrei phin ïoh diang ïa ka bor, ong U Trai Jisu. Phin ym long sah kiba tlot, phin ym long sah kiba phi sngew khyllung khynnah. Ki Jiw kiba byrngem ïa ki synran ba kynta ter ter. Ki bor nongsynshar kiba byrngem, kiba pynshitom bad kynta ter ter. Hynrei phin ïoh diang ïa ka bor, ong U Trai Jisu. Ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi, phin ym long sah kiba khlem ka bor. Phin ym long sah kiba long powerless, kiba khlem bor. Hynrei phin long ki briew kiba dap da ka bor, kiba pynkup bor, kiba la pynsleh bad kiba pyndap ïa ka longrynïeng da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong. Hynrei phin ïoh diang ïa ka bor, ong U Trai Jisu. Shuwa ban kiew na artat, na lum ka leit sha bneng. Phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Bad phin long ki nongphla ïa nga ynda la wan U Mynsiem Bakhuid hapdeng jong phi. Katu ka jinglong briew, katu ka jinglong tlot, ka jingsngew sheptieng ym don ïa shuh. La pyndap ïa phi da U Mynsiem bad ka bor. Bad phin mih noh ki briew kiba dap da ka bor. Bad phin sa long ki nongphla ïa nga. Nyngkong na Jerusalem, ter ter sha Samaria, sha Judea, bad leit tang katta sha kylleng jong ka pyrthei. Wat tang ki 12 ngut ki synran ki jong U Trai ki la kri kylleng sawdong ka pyrthei. U Thomas u wan poi haduh ri India jong ngi, ha South India. Ka don ka jaka kaba haduh mynta ha South India ki khot kata Mount Thomas, lane ka Lum Thomas, ba ïap Apostol Thomas mynta. Ynda la wan u Mynsiem Bakhuid, phi phin ïoh pdiang ïa ka bor, bad phin long ki nongphla ïa nga kylleng sawdong jong ka pyrthei. Bad ki la leh kumta. Bad kata ka jia namar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei la wan jia ha ka sngi Pentekost. Lyngkot lyngkot nga shu kwah ban shu mad phang khyndiat shaphang ka Pentekost. Ïoh la ïoh jingbatai mynta step ba biang hi. Nga shu ong biang khyndiat. Ka Pentekost ka mut aïu kane ka kyntien Pentekost? Pentekost ka wan na ki ktien, ka dei ki ktien nongwei, ka dei ki ktien Greek. Ka ktien Pentekost ka wan na ka ktien Penta, kaba mut 50. Ki don ruh ki jingbatai kiba ong ba ka ktien Pentekost ka wan na ka ktien Pentekoste, kaba mut hi 50. Te balei ïa ka sngi jong ka jingwan hiar jong u Mynsiem Bakhuid la khot ka sngi Pentekost? Namar ba Pentekost ka mut 50. Te balei ka sngi jong u Mynsiem Bakhuid ka dei ka sngi 50? Te ka jingmut hangne ka long ba dei ha ka sngi kaba 50 naduh ba u Jisu la mihpat na ka jingtep. Ha kheiñ seh. Naduh ba u Jisu la mihpat na ka jingtep, u sah ha pyrthei 40 sngi. Hadien 40 sngi la kiew noh sha bneng. U ong ki synran, ïai ap ha Jerusalem ha ka kamra kaba nang, tad ynda pynkup ïa phi da ka bor na bneng. Ynda pynkup phi long ki nongphla ïa nga kylleng. Ki synran ki ïaineh ha ka jingduwai, ki la khang khop ïa ki kamra kiba don ha ka kamra kaba nang ha Jerusalem. Ki ïadon haduh 120 ngut ki shakri jong U Blei, ki synran ki jong U Trai. 12 ngut ki synran plus bad ki kynthei ki briew Blei. Ki ïadon 120 ngut ha ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. Bad ki ïaineh, ong ka ktien ka jong U Blei, haduh 10 sngi. Bad ynda la dap 10 sngi, ki ïaineh ïa ka jingduwai, ki continue ka jingduwai ban ïai ap ïa kata ka bor ba u Mynsiem U Blei un wan hiar ha pyrthei jong ki. Ha ka sngi kaba 10, ka mut, to kheiñ ïa naduh ba u Jisu la mihpat haduh kata ka sngi ba wan hiar u Mynsiem U Blei, kam la dei 50 sngi. 40 ba u don u Jisu, to la kiew sha bneng. Sa 10 ki ïaineh ha ka jingduwai ha ka kamra kaba haneng ha Jerusalem. Bad haba la dap ha ka sngi kaba 10, kaba mut ha 10 naduh ba u Jisu la kiew sha bneng, kaba mut 50 sngi naduh ba u la mihpat u Jisu na ka jingtep. Bad ha kata ka sngi kaba 50, lane ka sngi, ha kata ka sngi Pentekost, lane ka sngi kaba 50, ba u Jisu u la mihpat na ka jingtep, ka la jia ka jingphylla kaba pat ju jia ha ka pyrthei, kaba pynkhih win ïa ka Jerusalem bad ïa ki ri ba marjan. Haba na ki briew ki bym dei ki briew kiba paw, kim dei ki briew kiba don nam, kiba paw nam ïa ki. Ki dei tang synran ki jong u Jisu. Kiba bun na jong ki ki dei ki nongtong dohkha. Hooid, ki don uwei ar kiba la kham don ki jingpule, hynrei kiba bun na jong ki ki dei ki nongtong dohkha. Ka la pynkhih win ïa ka Jerusalem baroh kawei, ka daw ka long ba ha kata ka sngi kaba 50, lane kata ka sngi Pentekost, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan hiar. Ïathuh kane ka ktien jong U Blei, ngan pule biang ka lynnong kaba 2, ka lynnong kaba 2. Te ynda la poi ka sngi Pentekost, ka mut ynda la poi kata ka sngi kaba 50, ki baroh ki la don lang ha kawei ka jaka. Ka dkhot kaba 2 ka ong, te kyndit kyndit la wan ka jingsawa na bneng kum ka lyer bah ba beh kyrteng. Katba ki dang duwai, kumto ki la continue, mat sngi nyngkong, kaba ar, kaba lai, kaba saw, ki duwai beit, ki long beit kawei, ki duwai ha khmat jong U Blei. Ki duwai ïa u Jisu Khrist ba lano men phah ïa uta u Mynsiem ha jong ki. Ynda la poi ka sngi Pentekost, ynda la poi ka sngi ba 50, ki baroh ki la don lang ha kawei ka jaka, ong ka ktien ka jong U Blei. Te kyndit kyndit la wan ka jingsawa na bneng kum ka lyer bah ba beh kyrteng. Bad ka la pyndap ïa ka ïing baroh kawei ka nation. Nga shu pyrkhat, ka la long shet ïa kaba phylla bad kaba maïan. Ki synran ki jong U Trai kiba don kumba 120 ngut ha kata ka por, kiba dang don ha ka lyer jong ka jingduwai ban ïai ap ïa ka jingpynkup bor na bneng. Kyndit kyndit ha kata ka sngi, ha kata ka sngi kaba 10 sngi ki ïaineh ha ka jingduwai, ha kata ka sngi kaba 10, kaba mut 50 naduh ka sngi jong ka jingmihpat Jisu. Lane tang ngan ong da kane ka kyntien ba ha kata ka sngi Pentekost, lane kata ka sngi kaba 50, Katba ki dang ïashong ban duwai ha ka kamra kaba haneng, kyndit kyndit la wan ka jingsawa na bneng. Ka wan ka jingsawa kaba ym lah ban sngewthuh ïa ka jingsawa. Ka long mayan ba phylla ka. Kum ka lyer ba kaba bret ka. U dei U Blei U Mynsiem Bakhuid. U wan hiar hapdeng jong ki. Long ba ka wan kum ka lyer ba kaba bret ka. Bad ka la wan ban pyndap ïa ka kamra ïa ka jingim baroh kawei ba ki ïaseng. Ha kaba ki ïashong. Bad ym dei tang ba pyndap, wei pa wei na pdeng jong ki ki sngewthuh ïa ka jingsngewpher ba kata ka bor kaba phylla, kata ka bor mynsiem ka wan shong dap bad ka wan hiar ka shong dap. Ym dei tang kata ka kamra, wan shong dap ha uwei pa uwei. Ong ka ktien jong U Blei, bad la paw ha ki ki thylliej kiba pait mrad. Sngap bha ïa ka jingjia kaba phylla ka sngi Pentekost. Haba la pyndap ïa ka kamra nangta shuh shuh bad la paw ha ki ki thylliej kiba pait mrad. Ki da paw ïa kine ki thylliej ding kiba long ki thylliej ding, kiba long ki thylliej kiba long pait mrad kum ka ding, long ki thylliej ding. La paw ha ki ki thylliej kiba pait mrad kum ka ding. Bad ka leh kumno, shaei kata ka ding, kata ka bor, kata ka lyer kaba wan kum ka lyer ba kaba bret ka thep, nangta ka wan shong ha kata ka kamra. Nangta ka paw ha ka dur jong ki thylliej ding kiba klang kiba don ha kata ka kamra. Te hynrei ym don ba ing mano mano. Ka ding ka klang ki thylliej ding ha kata ka kamra. Hynrei ym don ba ing namar kam dei ka ding ban thang, kam dei ka ding ban thang pynpluh. Hynrei ka dei ka ding ban pynkup bor ïa ki riewngeit, ïa ki synran ka jong U Trai. Haei kata ka ding ka wan, haei ka la shong pat, ïathuh ka ktien jong U Blei, te ka la shong halor uwei pa uwei na ki. Kata ka ding, kata kaba wan kum ka lyer, nangta ka la paw thylliej ding, haei ka la shong kata ka ding. Kam shym leit shong shano shano, ka leit shong ha baroh 120 ngut ki synran. Wow, baroh 120 ngut ki sngewthuh ba ka don ka bor kaba phylla, ka jingkmen kaba ym lah shym la, ka jingsuk kaba la palat ïa ka jingshemphang, ka la pyndap ïa ka dohnud ka jong ki. Bad ba la pyndap ïa ki da ka jingkmen, da ka jinglaitluid, da ka bor mynsiem. Kaei kaba jia nangta? Wei pa wei na ki bad baroh ka ri jong ki la sdang ban kren kiwei pat ki thylliej. Ha kiwei pat ki thylliej la sdang ban kren, kiwei pat ki thylliej ka mut ha kiwei pat ki jait ktien. Ki nong Galilea ki nang ban kren tang ïa ki ktien Galilea, kim nang ban kren Greek, kim nang ban kren ïa ki ktien Kanaan, kim nang ban kren ïa ki ktien jong ki Jentil, ki don sha kiwei pat ki jaka. Hynrei ha kata ka por ynda la wan Mynsiem Bakhuid ha jong ki, ki la kren ha kiwei pat ki thylliej ka mut. Kat kiba don hangta, to paidbah ba wan sha kata ka sngi, ha kata ka sngi sha Jerusalem. Kane ka sngi Pentekost, ka jingwan hiar Mynsiem Bakhuid ka ïatyngkhuh bad ka sngi Pentekost ka jong ki Jiw kiba ki shait leh niam baroh shi katta. Ka ïatyngkhuh ha kajuh ka por, ka dei ka plan ka jong U Blei. Ka sngi Pentekost ka jingleh niam jong ki Jiw, ki Jiw ki shait don kata ka jingkhawai niam Pentekost man snem. Kane ka jia hadien 50 snem, ïathuh lut nga ka shim por ban batai. Ynda haba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan hiar hapdeng ki synran, kim shong sah shuh tang kata ka kamra kaba haneng. Ka pynlong ïa ki ba kin mih shabar bad ki la kren da ka ktien kiba pher. Kat haduh ba kito ki briew kiba wan ban pyndep ïa ka jingleh niam ka jong ki, ka jingleh niam Pentekost jong ki Jiw, kiba sah sha ki jaka bapher bapher, ki ïohsngew uwei pa uwei na ki, ki ong, ani ki kren da ka ktien ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ki kren beit ka ktien jong ngi, ïa shisha ki nong Galilea ki kren beit ka ktien Aramaik, ka ktien jong ki Israel hi. Hynrei uto u bym nang, u bym dei Israel, u ïohsngew ba ki kren beit ka ktien jong ki. Sa uto uwei u bym dei na katu ka, na Jerusalem, dei na kiwei ki shnong, u ïohsngew ba kren beit ka ktien jong ki hi. Kata ka dei ka jingai jong U Mynsiem ba kin kren ha kiwei pat ki thylliej bapher bapher. Ki synran ki ïalap beit ka ktien Israel ka jong ki hi, ktien Jiw. Hynrei ki ïohsngew pat, ki ïohsngew ba ki kren, shu buh lada nga dei Khasi ngan don lang hangta, ngan sngew ba kren da ka ktien Khasi ngan sngewthuh. U Phareng ba don lang hangta u sngew ba kine ki synran ki kren da ka ktien Phareng. Kata ka dei ka gift of the Holy Spirit, ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kiba pait pnat kum ka ding, kiba lah ban kren ha kiwei pat ki thylliej kiba pher bapher. Bad ki synran ki la lah ban kren da ka bor jong U Mynsiem. Kat haduh ba baroh kiba don hangta ki sngewthuh lut ïa kata ka ktien namar uwei pa uwei ktien la jong, ïohsngew ba ki synran ki kren hangta. Ka dei bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ha kane ka jingjia ha kane ka sngi Pentekost, uwei na ki synran ki jong U Trai, uta u Petros, uba la len teng ïa U Jisu Khrist. Briew uba ha khmat eh jong u Jisu. Uba shlur, hynrei u long ruh u briew uba kloi ban len ïa u Jisu. Hynrei haba u Mynsiem Bakhuid u la wan hapdeng jong u, ryngkat lem bad ki synran ba ki ïadon kaba 120 ngut ha ka kamra ba hynnin. U Petros u la mih shabar hapdeng u paidbah bad ki hajar ngut ba wan ban pyndep ïa ka jingleh niam Pentekost jong ki Jiw. U ïalap da ka bor Mynsiem, u briew ba tieng, u briew ba sheptieng ban phla ïa u Jisu. Haba u Mynsiem u la dap hapdeng jong ki, hapdeng jong u, u mih bad u ïalap hapdeng uta u paidbah Jiw ba bun. Ym don jingsheptieng nangne shuh. La pyndap ïa ki da ka bor. Namar u Jisu u pynïoh diang ïa ka bor. Bad da la wan u Mynsiem Bakhuid jong ki. Bad da la wan u Mynsiem Bakhuid jong ki. Haba u Mynsiem u la dap hapoh jong u, u la mih bad u la kren beit direct sha ki Jiw. U ong ba phi da ki kti ba pop phi la sah lawkhnai ïa u Jisu. Bad ma ngi ngi phla ïa ka jingshah, bad da bun ka jingïalap jong u Petros, sa peit Ki Kam ki Apostol, sa peit kine ki lynnong kiba bud. Kine ki dkhot ba bud ka jingïalap jong u Petros ha sngi Pentekost. Haduh ba uwei pa uwei ba sngap hangta ïa kata ka jingïalap ka jong u Petros shaphang u Jisu bad ïa ka jingïathuhlypa kaba dei shaphang ka jingpynim jong u Jisu Khrist. Bad ïa ka jingwan hiar Mynsiem, ïa kaba u ong peit, na ka bynta kata la wan theh kyrhai, ka jingla theh na u bok ïa u Mynsiem hapdeng jong ngi, ïa kaba phi ïohi hi ma phi mynta, ngin phla ïa kane ka jingshisha. Ki khlem tieng shuh, u Petros khlem tieng shuh ïa kano, ïalap shaphang u Jisu bad shaphang jong ki ba ki pynshitom bad ki sahnarphna ïa u Jisu. Long ba kiba bun haba ki la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong u Petros ha kata ka por, la dung ngak ïa ki dohnud jong ki. Namar u kren ym shuh na lade, ym shuh u Petros, uto u Petros uba tieng, uto u Petros uba len ïa u Jisu. Hynrei u Petros uba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Bad haba u la ïalap ha kata ka sngi, ki la kylla kaba mut. La dung ngak ïa ki dohnud jong ki. Bad ki la ong, ah, para, kumno ngin leh? Petros u khot ïa ki sha ka jingkylla kaba mut. Bad la pynbaptis ha kata ka sngi 3000 ki mynsiem, ha kaba la pynïasoh sha ka balang. Bad ka balang Khristan ka la nang ïaid da ka bor bad da ka jingtynjuh kaba meh ding. Namar ki kular ba im ki jong U Trai la pyndep. Ha ka sngi Pentekost u Mynsiem u la hiar bad la pyndep ïa ka jingkular ka jong U Trai Jisu. La pyndep ïa ka jingkular kaba la kular na ka kitab ka jong u Joel, u prophet Joel u ïathuh shaphang ka jingwan hiar Mynsiem. Ka kitab ka jong u Joel ka lynnong ba 2, ka dkhot ba bud. Ka kitab ka jong u Joel ka lynnong ba 2, ka don ki dkhot hangto, ngi peit jingkular ïa u Mynsiem Bakhuid. La pyndep ïa ka jingkular ka jong u Jisu shuwa ban kiew na shipdeng ba phin sa ïoh diang ïa ka bor sa tang katto katne sngi. Bad sa pynkup ïa phi ka bor bad ka la jia. Ka balang Khristan ka la nang ïaid bad hapdeng ka jingtynjuh kaba meh ding. Ka la nang jop ïa kiba bun ki mynsiem. Ka jop ha kano rukom, kam shym jop da ka tiar ïaleh thma, kam shym jop da ka jingïaleh jong ngi kam dei ka snam bad ka doh. Hynrei la jop ïa ki mynsiem jong ki briew. Lyngba ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, lyngba ka jingïalap ïa ka gospel, ka jingïalap ïa ka jingshah shitom jong u Jisu. La jop noh ïa ki mynsiem kiba bun da ka jingïeit bad ka jingtrei. Oh, uno uno u ïohsngew ïa ka jingkren jong ki apostol, ka jingkren jong ki synran shaphang u Jisu. Ka dohnud jong ki ka um. Ka jingïeit bad ka jingtrei ka rung ha ka dohnud jong kiba sngap ïa ka khubor. Bad ka jingïeit bad ka jingtrei ka pyndap ïa ki. Oh, ki la sngew ba ki donkam ban pdiang noh tang ïa u Jisu ba la long Nongpynim jong ki. Kumne ka balang ka la nang ïaid na ka por sha ka por bad hapdeng ka jingtynjuh ba meh ding. Ka jingpynïap, ka jingpynshitom ban ïa ka balang Khristan ka bym kai lyngba ki spah snem. Wat tang ki sngi jong ki apostol la shah pynryngkang par, u apostol Ïoannis u dei uwei na kiba la shah pynryngkang par sha ka dewlynnong Patmos. Bad kumta ter ter. U apostol Thomas u poi sha India. Hynrei u la shah pynïap hangtei ha South India. Da kaba kine ki riewniam Hindu ki siat ïa u khnam. Bad kumta ter ter. Naei ki ïoh ïa ka bor, ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ka balang haduh mynta ha ki jaka jaka ka don hapdeng ka jingtynjuh ïa u Mynsiem. Hynrei ka la nang ïaid, ka ding bad ka jingblei ka ing ha ki khun jong ka balang. Haba ka ding ka jong U Blei ka ïoh ban rung ha ki briew ka jong U Blei, ka ïoh ban rung ki khun jong ka balang. U bym shu bang ban jingïaseng. Ka don ka jinging ka dei, ka ing ka dohnud ka jingïeit bad ka jingblei, ngi shu kwah duwai u bym long shuh. Nga duwai da ka bor ka jong u Mynsiem, ka ing da ka jingïeit Blei. Nga ju mad ïa lade shimet ka don ka por ba nga ing da ka jingïeit bad ka jingblei, kwah shu kwah nga pyllait beit. Nga duwai ka bym long shuh. Nga sngewhun. Ka don ka por ba nga kwah ban rwai mynstep, ka don ka por ba nga rwai nga siaw jingrwai ïaroh ïa U Blei, nga pyllait beit. Ba U Mynsiem Blei u trei la ïoh. Ïoh lehse lyngba katu la ym don kiba ïoh mad jingkyrkhu ruh mano ban tip. Kano kano kaba Ka long kata, haba ka jingïeit ba kynja Blei, kata ka ding ka jong u Mynsiem, ka ding kaba kynja Blei ka ing hapoh jong ngi. Ka pynlong ngi ban ïeit shitrhem ïa U Blei. U sngewbang ban leit ki jingïaseng duwai. Ki don ki por kaba ki jingïaseng duwai, ki ju kham don briew ki jingïaseng duwai. Hynrei ka don ka por tip ba wat ma nga, ka don ka por kaba nga ing pluh da ka ding kaba kynja Blei hapoh mynsiem, ngi sngewbang ban ïaroh ïa U Blei, sngewkwah ban leit ki jingïaseng duwai, ngi da pluh shisha ki jingïaseng. Da pluh shisha. Ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi, phin ïoh pdiang ïa ka por. Ki synran ki long kiba khlem bor. Hynrei haba la pyndap ïa ki da ka bor, ki la long ki briew kiba don bor sha kane ka kynsai. Ka bynta kaba nga wanrah kum ka jingsyllok ha kane ka por ka long ïa ka jingdonkam jong ka balang, ka balang ha ka jingdonkam jong ka ïa ka bor Mynsiem. Ka balang ka donkam ïa ka bor Mynsiem Bakhuid. Khamtam ki ïar. Ka balang bad ka jingdonkam jong ka balang ïa ka bor Mynsiem Bakhuid. Khamtam ki ïar. Ma nga bad ma phi ngi la im ha ki ïar ki khatduh. Ka dei kaba shisha, ka dei shisha kaba shisha ba ka balang Khristan mynta ngi la poi, ngi la jan poi sha ka climax of the time. Ngi la jan poi sha ka kliar duh jong ka por. La jan ih ka por ba ka balang Khristan kaba U Trai la wan seng ïa ka sla pyrthei, kaba la kha ka sngi Pentekost mynta la 2000 snem tam. Ngim tip shuh sa katno U Trai un dang shah ïa ngi, ïa ka balang ka jong u, ka kynhun jong ki la siewspah ba kan dang shong ha kane ka pyrthei jong ka jingjynjar. Na ki dak ki shin kiba ngi ïohi, nga sngewthuh, ban ngi sngewthuh, nga sngewthuh ba ktien Blei ba ngi la im ha ki ïar. Ngim tip shuh sa tang katno snem ngin nang ïoh shakri. Ngim tip shuh sa tang katno, sa katno snem, sa katno phew snem ngin dang lah ban ïai shakri kumne. La lam ima ngi ïa ki. La lam ima. Hynrei ngim tieng ïa kita, ngim khuslai. Trai u sa wan shaw noh ïa ki pilgrim ba la pynkhreh. Trai u wan shaw ïa ki pilgrim ba la pynkhreh. Um ïeh noh kum ïa nga, kum ïa nga, kum ïa nga. Ka jingdonkam jong ka balang ïa ka bor Mynsiem Bakhuid ha ki ïar kiba khatduh. Balei? Kawei ka long ba ha ki ïar kiba khatduh kan don ka jingphaidien kaba khraw jong ka balang. Nga kren ïa kane kaba nga khlem pynkhreh, ka wan ka jingpynshai ïa nga katba nang shong. Ka balang Khristan ka donkam kyrkieh ïa ka bor bad ka jingïalam Mynsiem Bakhuid khamtam ha ki ïar kiba khatduh, namar ba ka don ka jingphaidien kaba khraw jong ka balang. Ngi ïohi ïa ki thylliej kiba pait pynat ki jong Mynsiem kaba la jia naduh ka sngi Pentekost, kaba la ïai ing, ba la ïai tbeh ïa ka jingshah ka ding jong Mynsiem lyngba ki phew snem, ki spah snem, ki hajar snem haduh mynta. Ngim lah len da ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka Mynsiem Bakhuid. Ngim lah len, ngim lah khyndiat ïa U Blei na ka revival kaba la jia ha ri lum Khasi jong ngi. Naduh ki snem kiba mynshuwa, naduh ka snem 1906, ki snem 2006 kiba mynta. Ngi ainguh ka don ka jingtrei Mynsiem. Hynrei ngim lah ruh ban len ba ki bor jong ka jingdum, ki bor Soitan ruh ki don ba ki trei ha ka balang ka jong Jisu Khrist. Kaba ïaleh ban pynphaidien ïa ki khun ki jong U Blei na ka balang, na ka jingngeit. Ban pynmlien noh ïa ki na kata kaba bang ban wad ïa U Trai, kaba bang ban wad ïa ka ktien jong U Blei, kaba bang ban duwai, kaba bang ban beh sha ka jingshakri ïa U Blei. Soitan u ïaleh ban pynbyrngia ïa ki khun jong ka balang. U ïaleh ban tan ïa ki suki suki suki, ki buit ba sianti. Khamtam ki ïar kiba khatduh. Ki buit jong u bymman ki ïoh ban trei mynta ha ki khun ki jong U Blei kaba. Kane ka ki trei naduh na ïing. Naduh na ïing ki trei. Haba la tlot na ïing, tlot ka balang. Ka balang ka bun briew mih na ïing na. U Soitan u kyrwit shuh na ïing. Te haba la kyrwit na ïing, ka balang la na briew. Ym don jingeh, ym don briew wan jingeh. U trei sa ka balang. Ngi im ha ki sngi bad khamtam ha ki ïar kiba khatduh. Ka ktien ka jong U Blei, ki pule ka shithi sha ki Thessaloni. Kito ki shithi jong u Paul sha ki Thessaloni. Ki lynnong, ki bun ki lynnong, kito kiba ïathuh shaphang ki sngi kiba khatduh. Bad kawei na kita ka dei ka jingphaidien jong ka balang. Phaidien ka mut ki la ïeh noh na kaba bud ïa ka lynti kaba dei. Hooid, ngi don ha ka balang, ym dei ba ngim don shuh ha ka balang, ngi don te ha ka balang. Hynrei ka jingngeit jong ngi ka la phaidien. Phaidien ha kano ka rukom? Mynshuwa ki khmat jong nga Ki peit sha khmat sha diengphna ka jong U Trai. Ki khmat jong nga ki peit sha babeit, ki khmat jong nga ki dang wad ïa ka khmat ka jong U Trai, ka jingïalam jong U Trai, ka jingsyllok bad U Blei. Nga dang bang ban duwai, nga dang bang ban pule ktien jong U Blei. Hynrei tiak pa tiak ki bor jong ba man ki suk. Mynta lei kine ki sngi phi ka la trei barabor. Tang lyngba kine ki social media, tang lyngba ka mobile, tang lyngba ka internet, bad kiwei kiwei. Mynta sa kita ki artificial intelligence, kita ki AI. Ba shu shakri Blei ha ïing. Hynrei phim tip ba kata ka shakri Blei na ïing kan pynpoi ïa ngi na ïing sha dujok. Paul ong khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang ka jong phi kumba ka dei ka rukom. Ban ïa pynkhih paralok. Da kaba ngi wan kumne ka pynkhih paralok ïa ngi ban nang shakri ïa U Blei. Ngin ïa wan ïa lum lang ban pynlong kawei ban shakri ïa U Blei. Te la shu ïa shakri shimet shimet te. Ba rah ai ka ïa ba man hi. Ka balang ha ki sngi kiba khatduh ka don ka jingphai dien. Ngin ïit ïa lade shimet shimet, ngi don em ka jingphai dien. Ngam tip ka balang jong phi sha ngi ka long kumno. Hynrei ngi i kat haba leit kiba bun ki balang Khristan mynta. Don ka jingphai dien. Ha ka jingim ngi phai dien na kaba shaniah ha U Blei sha kaba ngi phai na ka shaniah jong U Blei. Hynrei namar kata ngi donkam ha kum kane ka por. Ka jingrakhe jong ngi ka Pentecost mynta ka sngi kan wanrah ha ngi sa shisien pat ïa ka khubor ba ngi ngin phai na ka khmat sha kata ka jingjia kaba nyngkong ha kaba la kha ïa ka balang Khristan, ha kaba U Mynsiem Bakhuid u la wan hapdeng jong ki ban shong sah hapdeng jong ki. Ba lada don kano kano ka jingdonkam kaba kyrkieh mynta kane ka sngi, U Mynsiem Bakhuid u donkam ban im hapdeng jong ki. Lada U Mynsiem U Blei um don hapdeng jong ngi, long ki Khristan kiba ïap. Shu don da ka kyrteng Khristan. Pule Baibl, ka Baibl shu sur pring to, ka dong pule. Ki ïingmane kynjah, ki jingïaseng duwai, ki sharak jong ki jingduwai ha ïing ne ha balang ki lip. Hynrei ngi donkam ban pynthymmai bor. Phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Namar kata ngin ïoh ïa ka bor tang lada ngin pdiang ïa U Mynsiem. Ym da donkam shuh ïa ngi. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha ka pyrthei. Kane ka dei ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngim dei ban sngewthuh bakla ba U Mynsiem, ngin khot U Mynsiem, ngin duwai ba U Mynsiem un wan hiar na bneng, em. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don mynta ha ka pyrthei, u don ha ki balang kiba pher bapher, u don ha ki jaka baroh, u dap ha ki jaka baroh. Bad u don ha ngi ruh, ngi shakri mynta. U dap ha ki dohnud, ha ki jingim jong ngi. Ngi kit ïa ka jaka shong ka jong U Mynsiem Bakhuid katba ngi leit. Ka dei ka met ka mynsiem jong nga jong phi. Ka dei ka temple jong U Mynsiem. U don bad ngi. Kaba donkam ngi tang ban khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ba un shong bad ngi. Ngin aiti ha u, ngin ong, Mynsiem Bakhuid, nga donkam. Pynthymmai bor ïa nga, pynshlei ïa nga, pynlong ïa nga ba ngan ïaineh bad me haduh ba kut. Kaba donkam ngi tang ngin duwai ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kawei pat ka jingdonkam jong ka balang ïa U Mynsiem ha ki sngi bad ki ïa kiba khatduh. Namar ba ki ïa kiba khatduh ka don ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang. Ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang Khristan ka la don hi naduh ka spah, naduh kato ka por jong kaba kha ïa ka balang Khristan, naduh ki sngi jong ki apostol. Ter ter kato ki sngi jong ka jingsynshar ki hima Rom. La set byndi. Mynta ter ter kato wat ki apostol la ong mynne ba wat apostol Ïoannis shah pynrngkang par sha dewïong Patmos. La bret shuwa kata ka rai ban kum phniang ba pynthnam. Hynrei la bret mynta u khlem ïap. Ki sei na mynta ki pynrngkang par sha Patmos. Bad kiwei kiwei ki synran. U Polycarp, uwei na ki bishop jong ka balang Smyrna. Ka balang Smyrna ki tip kato kawei na ki hynñiew balang kaba jingpynpaw. Ka balang Smyrna ka dei ka balang kaba shah, kaba ïaid da ka jingshah pynshitom beiñ. Na kata ka daw ha uwei, ha u angel jong U Blei uba leit ban rah ïa ka khubor ha ka balang Smyrna u ong, to thoh ïa kane. U ong to long bha kaba ïaineh haduh ka jingïap. Namar phan sa ïoh ïa ka palsngiat jong ka jingïap. Ka pynpaw u ong kata. Ka khubor sha ka balang Smyrna, ka balang ka dei ka persecuted church, ka balang kaba shah pynshitom beiñ. Khamtam ha ki sngi jong ka jingsynshar ki patsha Rom, patsha Domitian, patsha Nero, ki dei patsha kiba sniew jinglong kata kata. Ki thang ïa ka nongbah Rom, ki kynnoh ïa ki Khristan, tang ban ïoh pynshitom ïa ka balang Khristan. Ki bret, ki arena, kine ki jaka kiba ki madan ba pyllait ki sing ki khla ban bam ïa ki Khristan. Bad kita ter ter. Ka balang Khristan ka ïaid lyngba ka jingïap, ka jingim bad ka jingïap ka shakri. Hynrei ka jop lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haduh mynta ka balang ka ïaineh namar ka don ka bor jong U Mynsiem. Namar kata sa shisien pat ha ki ïa kiba khatduh, shuwa ba U Trai un shah noh ban lum noh ïa la ki jong, ban lum noh ïa kane ka kynhun jong ki la siewspah sha lade hi. Ha khmat jong U Trai kane ka kynhun ka dei tang kawei. Ha khmat jong U Jisu kane ka kynhun jong ki bangeit ka paw tang kum kawei ka briew. Bad ïa kata kawei ka briew la pat ka nongleit kurim. Kynmaw Gospel Mathaios ka lynnong 25, ka pharshi ki ki 10 ngut ki thei sotti. Ka kynhun jong ki ba la siew khuspah jong U Trai ka dei ma ka ka nongleit kurim. U Trai sa wan shaw noh shuwa ki 7 snem ka jingtynjar bah kan jia. Hynrei shuwa kata ka balang kan mad ïa ka jingtynjuh. Ka balang kan mad ïa ka jingshah shitom. Wat mynta ruh. Nangne shakhmat ngim tip sa ki aiñ kumno kin sa pyrkhing ïa ka jingshakri Blei mynta. Te ngim tip. Trai sa wan shaw noh ïa ki pilgrim jong u. Sa wan shaw noh ïa ka nongleit kurim jong u, ka kynhun jong ki ba la siew khuspah. Ha ka rapture ka jingrong noh ïa ki riewkhuid. Ngin sa ïaher noh nangne da ki khapniang jong ka jingngeit ban leit sha la ka ri. Ha ka jingwan shaw noh jong U Trai. Kaba donkam ïa ngi mynta ka long ngin pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa ka bor U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa ka revival, ka jingpynthymmai U Mynsiem ha ka jingim ka jong. Ka balang ka jong U Trai jong U Jisu Khrist ka donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Khlem ka bor U Mynsiem ngin sah kiba tlot bad khlem bor. Hooid, ka spah, ka jingstad, ka jingbun paid, ka jingbun ki dkhot ka long kaba donkam. Hynrei ka jingdonkam ïa U Mynsiem Bakhuid ka dei the must, kumba ong ki phareng, ka dei kaba donkam ha khmat jong u. Ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka balang bad ki bangeit baroh ki donkam ïa ka jingïalam ka bor U Mynsiem Bakhuid. Khlem U Mynsiem ka balang ka long kaba tyrkhong. Khlem U Mynsiem Bakhuid ka jingim Khristan ka long kaba suda bad kaba tyrkhong. Khlem U Mynsiem Bakhuid ki jingleh niam leh rukom jong ngi kin shu long tang kum ki rong thong bad ym don ei ei. Hynrei lada ngi jia ngi shem ïa lade ngi long kumta, ngi dei ne em ka kynhun jong U Blei kaba ïaid na ka bor U Mynsiem? Ngi dei ne em ki dkhot jong ka kynhun ka jong U Trai kaba U Mynsiem jong U Blei u khie ha ka jong ngi? Lane ka um kaba im ka jong U Mynsiem U Blei ka ïaid tuid ha ngi bad ngim sliang namar ba U Mynsiem u tuid, u ïaid tuid. Hynrei lada uno uno u sngewsliang, U Trai, ha ka por ba u don ha ka jingkhawai niam ka ïingtrep. Lada uno uno ruh u sngewsliang, Jisu u peit ïa ka jingleh niam jong ki Jiw ha Jerusalem, ka dei tang kaei kaei kaba shabar shuwa, ym don ei ei kaban ktah, kaban sop spaiñ, kaban sop spaiñ, ban pynkhiah ïa ka dohnud jong ki. U wer ïa ki sha ka jingpyndap da U Mynsiem Bakhuid bad ong, lada uno uno ruh u sngewsliang, wan, un wan ha nga bad un dih ïa kata ka um kaba ngan ai ha u. Bad kan ïai kyrsoi, kan ïatuid noh shaduh ha ka jingim jong u. Ym dei ban dap tang ha u shimet. Haba U Mynsiem jong U Blei u ïoh ban shong dap ha ngi kum ka um kaba im, ki ïatuid bad ki mih shabar. Don bun kiban, kane ka bor jong U Mynsiem U Blei ka connect. Ka long ka current, ka long ki wah um. Ym dei ba ka neh na shi jaka, ka tuid bad ki ïoh jingkyrkhu kiwei ruh. Ka long ka club, ka class, ka club kaba la dap um da la shlei ka hot, ka snem, ïa ong kine kiba ki rud jong ka club, ki kiew ki. Ka long ta ba leh ba la dap U Mynsiem. Ym dei tang ba shu don U Mynsiem. Hynrei ban dap ban shlei U Mynsiem, ym dei ban dap tang ngi, kan shlei shabar kiba ïakynduh bad ngi, ngi ïakynduh ba shong kali, u ka pluh U Mynsiem, ki don ki bun, ki don bun ki briew kiba ngim tip ba ki dei ki Khristan, ngim tip long niam, long Presbyterian, long Catholic, long ïa. Ka jingkren ka jong ki ba ka shlei na ka dohnud jong ki. Ngi kren ïa ka jingjia pynjah ka mih ryngkat ka khubor ka jan sien. Kaba bsa ïa kiba bun kiba ïohsngew ïa ki, kaba ai mynsiem ïa kiba ïohsngew ïa ki. Kumne ka kiba ngeit ki dei ban long, ym dei tang ba shu don ïa U Mynsiem, U Mynsiem Bakhuid dei ban dap ha ngi bad un shlei ruh shabar, kin don bun kiba mad jingkyrkhu. Ngin long, ka jingim jong ngi kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei haba ngi don jaka trei. Ka jingim jong ngi kan long ka jingkyrkhu haba ngi don ha ki lynti, ngi ïaid lynti. Lyngba kaba U Blei U Mynsiem Bakhuid uba don ha jong ngi u pynlong ïa ngi ban ïarap, ban kren ïa ki kti bad kumta kumta. Ha ki bynta bapher bapher ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u shlei. Ym dei u dap tang ha nga, hynrei kiwei ki ïoh mad lem ïa kata ba ki jingïatynjuh, ki jingïatynjuh kam man la ka sngi. Kin don shibun kiba mad ïa ka jingkyrkhu ïa ka jingim ki briew ba la pynsleh. Ka bynta kaba ar bad ka long U Mynsiem Bakhuid ka jingdonkam kaba ha khmat eh. Ym dei tang ha ka balang, hynrei bad ka jingim jong ki bangeit shimet shimet. Ki sngi kiba ngi im ki long kiba eh, kiba jynjar shisha kata kata. Ki jingsniew, ki jingriam, ki jingshyrkhei, ki jingpynshoi, ki jingkiew jong ki bor jingsniew kiba la nang jyllei mynta ha ka pyrthei. Bad haba ki wan ki attack bad ki ïaleh ïa ki jingim Khristan. Lada ngim don ïa ka bor kaba khlaiñ, ngin ngop beit, ngin ngop beit. Te naei ngin ïoh ïa kata ka bor? Phin ïoh diang ïa ka bor tang lada phi pdiang ïa U Mynsiem, ïa ka bor Trai. Phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi. Bad phin sa long ki nongphla ïa nga, phin long ki nongshakri, kiba ngin ai ki jingshakri kiba pynsngewbha ïa U Blei. Tang lada U Mynsiem u la ïoh ban guide, ban ïalam ïa ki jingim. Ki ïing ki sem jong ngi ki donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki jingim shimet jong ngi ki donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki don ka jinglyngkrang ha kiba bun ki bym jingim ki masi. Hynrei namar kata to ngin pynthymmai bor. Ngin jied ïa lade shimet shimet, ngin jied ïa lade jingïaseng. Ngi donkam ban ïa pynthymmai bor. Nga shu ai jingmut ïa ki para bangeit, ka dei ka experience. Pule ïa ka ktien jong U Blei man ka miet. Nga ai jingmut da ka jingsngewrit. Nga ïa ka jingwan pat ka jong u. Bad nga shu ai mynsiem lang ïa ki khun jong ka balang. Sngewbha pule ïa ka ktien jong U Blei man ka miet. Wat klet ban duwai man ka miet kum ka jingim. Mynstep lada ym lah ban pule ïa ka ktien jong U Blei, shu duwai, la biang duwai lang. Sa leit sha ka jingtrei bapher bapher. Ngin ïohi ïa ka jingtrei kaba phylla jong U Blei lyngba ka jingshakri jong ngi kaba rieh, ngam da tip. Hynrei U Blei u pyndonkam ïa ngi. Kata ka burom ka jong u. Ngin pyndonkam. Namar kata, kaei kaba ngi dei ban leh ka long ngin ïaileh ha ka jingduwai. Kum ki synran haduh 10 sngi ki ïaileh ha ka jingduwai, ngi ruh ngin ïaileh ban duwai. Bad ngin ïaileh ha kaba pule ïa ka ktien jong U Blei. Ki synran ki ïaileh beit ïa ka kular jong U Trai. Haduh 10 sngi ki ïaileh beit ïa ka kular jong U Trai ba un sa phah ïa u Moses. Bad phin im ki briew ba jop ïa ka. Nangta ngi donkam ïa ka jinglong shitylli. Ki synran ki don ha ka jinglong kawei, ka jinglong shitylli. Ki ïaileh ha kawei ka lyer ka jingduwai haduh 10 sngi. Sa wan u Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ban ïa ap pdiang ïa ka bor Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ban ïa mad pat ïa ka Pentekost. Sa shisien pat ka ban pynthymmai ïa ka jingim mynsiem. Bad ngi donkam khatduh eh, ngi donkam ban pynkhreh ïa lade da kaba pdiang noh ïa u Mynsiem Bakhuid, uba long tang u umphniang ha ki khulti. Hynrei ngi donkam namar kata ban pynkhreh ïa lade da kaba ngi pdiang noh ïa u umphniang jong u Mynsiem. Ka bor jong u Mynsiem, ka umphniang kaba long ka bor ban pyntyllun ïa ka jingshakri ïa U Blei bad ka jingim kaba man la ka sngi. To ngin long kiba la dap da u Mynsiem. Bad ka jingrakhe jong ngi ïa ka Pentekost kan wanrah ïa ngi sa shisien pat ïa ka jingpynthymmai bad ïa ka bor. Phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid ïa phi bad phin long ki nongphla ïa nga. Bad la pyndap ïa ki baroh da u Mynsiem Bakhuid. Bad ki la sdang ban kren da kiwei pat ki jingïeit katkum ba u Mynsiem U Blei u la ai bor. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.